Rung raw 16 gari ki Legend bad kiwei de ki ri. Ale ngin ïa sngap ha kane ka video. Ka jingïalehkai ba nyngkong ha ka round 16, ka Canada pyrshah ïa ka Morocco mynta ka miet jong ka 4 tarik bnai ba hynñiew 2026 ha ka por 10:30 PM. Ha ka step jong ka 5 tarik pat, ka France pyrshah ïa ka Paraguay ha ka por 2:30 AM. Ka USA bad ka Belgium ha ka 7 tarik bnai ba hynñiew ha ka por 5 shiteng mynstep. Ha kajuh ka tarik ha ka por 12:30 AM, ka Portugal pyrshah ïa ka Spain. Ha kajuh ka tarik, ha ka 6 tarik pat, ka Brazil pyrshah ïa ka Norway ha ka por 1 baje 30 AM. Ha kajuh ka tarik, ka Mexico pyrshah ïa ka England ha ka por 5:30 AM. Ka jingïalehkai kaba bud ha ka 8 tarik, ka Switzerland pyrshah ïa ka Colombia ha ka por 1 baje shiteng mynstep. Ha ka 7 tarik pat, ha ka por 9:30 PM mynmiet, ka por kaba dang biang bha ïa ngi ki riewieid football ban peit kai ïa ka jingïalehkai, ka Argentina pyrshah ïa ka Egypt. Kumba ngi ïohi, baroh lai ngut kine ki legend, u Ronaldo, u Messi, u Neymar, ka ri jong ki ka la rung sha ka round ba 16. Ngi kitbok ïa kine ki lai ngut ki legend ba ka ri jong ki kan poi sha ka thong. Tang kine ki khubor, khublei shibun.